syaga shnong kong thong kathan khat ar shnong kasora constituency kala sakut hadin buka surok kala tualut haki babun ki jaka na kajing kharwit ulap ba lapsan haki niki arsni katgum gajinya thuo ki brio na kati kathan kajing tua kala don haki babun ki jaka bakentup na du na rum maura ter ter hadu ka jaka ka bakhot ka it ka ho ka shnong kong thong ka de ka bapau na kajing rwa yau be ha ka bagi nong wan kai ki hiar man kasngi bat kani kajing pun julor ka mariang kala khanglat ya ka lek ka wan syaka ti ka shnong bat ki we ki shnong ha ka ti kathan kani ka surok ka badan alpusan kilometer na du lat surok na maujrong kadan mentah ka jingshna siang rong bat ki babun ba ki shnong ki bakan ka surok kala ai ka jing syakri na du ka shnong war war mau thau ting pedai chat krang mau shut bat ki we pan